Sashi senpat ngapliang sobhaya pi shakani ka channel ka jongi but hakani ka por ngakwa banginya keren kendiat shaphang kawai naki macronutrients but kata kadai carbohydrates. Carbohydrates kidi ki Jait Jingbam ki bakamet ka jongi kadon kam but ngila ru ban ong katlong bor bakong san na kabenta kamet ka jongi. Carbohydrates habang ibam on terlihat yaki but karung syakasnam hakador ka glukos but kane ka ai bor ya kamet ka jongi bangin la ban tre ban kata ban yat ban yeng but lapia ro ya ka carbohydrates haki arbenta simple but complex kat kum karukom bala penlong lani penyat renti ya kiniki sugar molecules jongki. Ngin om ya keren bria shaphang kini ki ik baro henrengin pe tang ik balong practical ka bangila ban pendon kam ha ka jing im ban lakas ngi ka jongi. Tingin pe ki ka jing per ha pedeng kini ki artli ki Jait carbohydrates simple but complex. Simple carbs lani simple carbohydrates. Simple carbohydrates kidi ki Jait Jingbam ki ba kamet kajongi katliat kham kloy lani kham stet but kane ka jing stet jong ka jing tliat ya kini ki Jingbam kawalam sha ka jing kiu stet jong ka blood glucose level lani ka Shini hakamet kibriu ki badan ya kani ka Jingpang diabetes lani Jingpang Shini kidi ban persyang ban kiar hakaban bam ya kini ki Jingbam ki badan ki bahap hakatup jong ki simple carbs. Tiki kita ki Jait Jingbam ki bahap ka simple carbohydrates. Ki Jingbam kum ki biscuits, ki cakes, ki noodles, nangta ki Jingbam ki ba ngi pendan kam ban shet dau maida. Kan mau maida la lashna ya ha kata karukom ba ki shim ya uni ukau. But kan mau ukau udon ya kan ka outer layer lane ibenta ibana jrong ibalong iba khamte ya kamet ka jongi but kidon shibun ki nutrients lani ki vitamins ki ba te ya kamet ka jongi henry ya ini ibenta ibana jrong laweng no but ki penan kamtang ya itu ibenta ibana po ibali but ya ini ibenta ki le kumno ki terlihat hadu bandani bah but nang ni kan ki yo ya uni maida but ngi jupanan kamban shet ki cakes ki biscuits noodles nang ta white pasta nang ta ki Jingbam ki bangi jus sutanat ban bam nabar te kan mau ki breu ki badan diabetes ki de ban persyang kat bala ban kiar na ka babam ki Jingbam ki bahap ha ka thup jong ka simple carbs. Mentangin pai pat sha ka complex carbs. Complex carbs kini ki Jait Jingbam ki ba kamet ka jongi ka kham shimpor lani ka suki ban teliat. Wat lada kidon ya ka carbs henry lakle lang ya ki pat bat ki wei ki nutrients ki vitamins ki batte ya kamet ka jongi. Te namar ba kamet ka shimpor ban teliat te ka blood glucose level ro kan om kiu stet henry kan kiu suki but ka energy lani ka boro kan kam ne slem hakamet ka jongi ti ki Jait Jingbam ki bahap ha kani ka thup kum ki shana babunjai nang ta ki jhur jarngam baro ki dei ki hap ha ka thup jongka complex carbs nang ta ngi shane ngi jusotnat ngi khambam bon ya ka jama te ka jaro ka hap ha ka thup jongka complex carbs henry habang ya nujor pat ya apdeng ukau li but khau sao ka glycemic index jong ukau li ka khambun ban ya ukau sao brown rice lani ukau khasi bangibam namar ba kumba long ukeu ya uni ukau bali itu ibenta ibana lor ibalong ibadon ki vitamins ki nutrients ki batte ya kamet ka jongi laweng no
But balai baki le kumni, balai baki weng no itu Ibanylla kadai ba, kanang ba kin laban bu kham slem, ba unne kham slem. Te hakajaka bangi ba mi ukhaw le ngi laban, penan kam da u khaw saw. U oats ru u ha kathup jong ka complex carbs, nama ba udon fiber. Henry kidon bun jat ki oats ki bangi laban yo, u instant oats, lashna ya u hakataka rukom ba lashet shwa kitliat penstang nang taki tak terkong kenang bangin laban kin laban song haki paket ti ka glycemic index jong u instant oats ka kham high ka kham bun ban ya uni uway pat jat oats ubaki khot u steel cut oats ti kibadan jingpang diabetes lani jingpang shini ki laban pendon kam dau steel cut oats hakajaka jong u instant oats nang ta udon uway pat ujat cereal ubaki ong u quinoa une udon protein ru kumjo udon fiber udon ni ki nutrients ki babha ki batay jongi but kito na pedeng jongi ki bam kwah ban kham penduna ban bamja ki laban bam dau quinoa ti kini ki jingbam ki bahap haka complex carbs. Simple but complex. Simple carbs, ka penkiu state ya ka blood sugar level hakamet. Henry complex carbs pat ka penkiu suki. But ka ai bor, ka bor kane, kam, slim, habayunujor but ki jingbam kiba, hap haka simple carbs. Karukombam ka jongi kalong kabadan kam hadu kata-kata. Hoot ngi im haka ni ka pertay, haka ba ki jingpang, jingshisha ki jelay hadu kata-kata. Bat ngitip ru ba day nakarukombam ka jongi ru. Kalaban wan lam ya ki jingpang. Kum ka jingpang shini, diabetes, ka jingpang klong senam bat kiwe-kiwe de. Te kan mau hakapliang ka jongi. Ngide ban kentup lang ya barok ki jat jingbam. Om tang ka carbohydrates, om tang ka proteins, hendrengi di ban kentup lang ya ka carbohydrates, fats, proteins, vitamins, bat kiwe-kiwe ki jat jingbam. Bat kane kala ban pen balance ya ka jingbam ka bangi bam. Ti kumbangala ong mene ladangi bam plat ya ka carbs, lada ngiyale ban pen kedang ya lade tang da ka jingbam ya ki jingbam ki badan ya ka carbohydrates. Kalaban penkiu ya ka blood sugar level ka jongi nang ta nginang ban ngidi ban nang ro ban jit ki ki carbs ki bangi di ban bam hatungin jit ya ki simple ne complex carbs.